Halo bye-bye. Mentah step bab pernah dengan khublei pi kinang serpra. Mengate menegasi de. Nganrel ngalet rep seklau. Pe nu mau la don. Mang kesut tu kawat. Tip kawat se jika don tu kawat. Ngamput tu kawat mo se ika don. Oh try kene. Kene kawat. Kene kawat. Mang kesut tu kawat mang tre seklau. Nga ai khublei sibun phima nang sampra ba kito ni kijing sam jong ni kijing kermen ngin poi ngin jabet ngin poi sa kathong pion yo inong hato video kumno ba arki sengkon wang nga skyang hun kam sim hadu kata haba arki sengkon hapo mal parlemen wang andau la dep keren wang. Thank you. Khublei sibun. Kamut kata jing sedang. Yangi ipara khasi khara. Mo. Nata adau te. Yite hanang ne sikmat tat. La yang du mau ru, la yang du ding ru. Ngan thep ju pra ngamar we. Ngan ong ye pin ngam ti pre ne ta jang pi. Nga himar we la yang du mau la yang du ding ru. Ngan thep ju pra. Tabanga dan kabang anai khublei kyrpang ba sengkon. Nga ai khublei sibun haduk. Ngam ting sup kum nawan ai khublei yo. Namar long bru ba tip bru te blei. Uba tip ban pemi dak tin blei. Haka e ge jika ba uyeng tip ban pemi dak tin blei. Tengah ai khublei sibun ba ya u. Namar ba tip ban pemi da ta tin. Ta laram yo ban ai khublei mar pharu. Nga ta ai khublei hapo mobile ba hapo itiu mo khublei sibun perlak perjak.